Hadien ba ka sorkar ka la pynpaw ba khnang ban pynim ïa ka jingtreikam ka karkhana pynmih dewbilat MCCL da kaba pynrung joint venture, hynrei na ka liang u MDC ka Sohra ba dei ruh u CEM ka KHADC, Bah Titus W Chyne, u la ïai bteng ban pyrshah ïa katei ka jingthmu jong ka sorkar. Ïa kane u CEM u la pynpaw haba ai jingkren ha ka jingïalang paidbah ryngkat ka jingthmu ban pyllait im ïa ka MCCL lane Save MCCL Campaign ba la khot pynlong da u samla Johannes JTL Lamare ryngkat u samla Wellborn Bynnud ha ka sngi Saitjaiñ ha Saitsohpen. U CEM u la ong ruh ba lada kat ka sorkar tang kawei ka karkhana ruh kam lah ban pynïaid, kumno kein kan pynïaid sa ïa ka jylla baroh kawei. Lada ki private company kiba pynïaid da ki Marwari, da ki riew cement, ki lah ban pynïaid ar lai tylli ki cement factory ha ka state ka jong ngi. Balei ka sorkar kam lah ban pynïaid? Ba ka la pynlut da ki spah klur ïa kata ka dry process, ha kaba ka estimate cost ka jong ka haba sdang ka dei tang hapoh 100 klur. Hynrei haduh mynta khlem lah pynïaid ruh ka la palat ïa ka 200 klur. Ka 330 klur. Hynrei wat la katta ruh kam lah ban pynïaid. Hynrei ka jingkylli ka sorkar ïa ka tnat industry, ïa ka management, lada bym lah ban pynïaid la pynlut pisa katta ruh. Dei ban wad ïa ka daw. Kaei ka daw ka bym shym lah ban pynïaid? Ïoh ka la don ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa. Ïoh ka la don ka jingïakorrupt. Lane ïoh ka don ka jingpyndonkam bakla. Balei ïa kane ruh nga lyngngoh ka sorkar kam leh ei? Kam wad ïa kita ki briew kiba don kti ha kane ka kam? Ha ka kam ïa thied tiar thied tar, thied machine, ki purchase bill, ki bill pat jong ki supplier ki ïaid leit. Tang ka bill jong ki supplier dewïong pat ka sahkut. Kumno ban ai lad ïa kita kiba pynïaid ïa ka cement kin shu long free lei? Na ka liang ka jong nga nga sngew ba ka sorkar ka dei ban wad pynïaid. Nga sngewthuh ka sorkar mynta ka la poi ha ka pud ba ngi la rah kti ïa ka MCCL, ngi la shu wad pynïaid. Ngi la poi ha ka pud. Na kata ka daw ki ong ïa ngi, mo, ha por ba ngi ïakynduh bad kine ki khlieh nongsynshar, ki ong ïa i dei lai tylli ki option. Jied ma phi kawei na kita. Hynrei ngi ong balei phin ai ma phi ki option? Ka dei hapoh jingpynïaid ka jong phi, dei ma phi ki ban jied ki option. Ka option jong ka kumno? Te nga la ïohi lyngba ki lad khubor ba mynta ki ong ngin leit da kata ka joint venture. Nga kwah ba kane ka jingïalang kan shim ïa ka rai ban phah sha ka sorkar. Ba lada ka sorkar ka ong ba ngin leh noh da ka joint venture, to leh noh mynta te. Namar ngim lah ap shuh. Ki nongtrei mynta la jan dap 2 snem kim ïoh tulop. Lano phin leh kata ka joint venture? Sa 1 snem, sa 2 snem. Lada kata ka 2 snem, 3 snem ka jong phi kan shim por, ki nongtrei jong ngi pat kin leh kumno? Kin shu shong sah khlem bam khlem dih, khlem tulop. Na kata ka daw nga sngew ba ka sorkar ka hap ban shim khia. Ka hap ban shim khia. Ka sorkar ka dei ban pynïaid hi ïa kane ka factory. Ba kane ka ju long ha ka thaiñ Sohra ka jong ngi. Ïa khñium te ïa khñium, ïa ud te ïa ud. Ngin da khot jingïalang pat ngim ju don ba wan. Nong Nongtrei simen na kaba burom 360 ngut ïa don. Hello? 306 ngut. Shaei phi ïa jah baroh 306 ngut? Hangne phi don nga ïohi tang hapoh 100 ngut. Shaei 200 ngut phi jah? Ka jingkhot jong kine ki samla kine ki jingïalang nga sngewthuh ka dei ba ki kwah ban pynmih shabar ïa kane ka, pynpaw shabar ïa ka jingeh kaba ki la mad. Ki la ïa shah thngan mynshem snem haduh lai miet lynter. La don ki longkmie ki la khie tlot. Nga ruh nga la don ryngkat. Bad nga kynmaw sah ïa ka jingong jong ki katto katne ngut ki nongïalam. Ba ki ong ba kane ka dei ka jingïakhun kaba khatduh. Ka dei ka jingïakhih kaba khatduh. Ngin ym mih nangne katba ngim pat ïoh ïa ki jingdawa ki jong ngi. Nga ruh nga ong lada phi don kum kata ka mynsiem, nga ruh nga sngewtynnat.